Iroi try sesin pat ngai keblei pi baro a kerteng ke badan portam ke jong Jesu te ke ketien ke jong ublei ke ba pilaban chem na ki probob ke lenong ke ba henriu ke khot ke ba arpun riu ko ongkum ni namar ke kentai ke ba klim ya ubriu lapen kim sha ke ba shileng khot ukpu bat ke nuti ke be ban yo ya ke jing im ke ba kordor di daga Bible Katolik ko ong ba kador jong kani ka nuti kaya rengkat tang bat chi slice uruti te kamut ba la ong ba tang chi slice unu jing bam la de uruti ne la de unu jing bam tang chi sen bam ujing bam te ka ai ka jing maham ya ki shenrang ki balik biet ya ka jing bha briu jong ka nuti maka nuti kedai ka batak dor bha balapen shong dor tang kat chi slice uruti te hakaju hi ka rukom u shenrang ru u bade u shenrang nuti ka dor jong u kalong ka bakpo tang chi slice uruti te kamlong ka babha yangi bangin kwa ban shim yo tengah jong ki wei lane ka tengah jong ki wei bat kani kad khot ka ba no ka ba arpunyo ko ongkum no hatu ubri ula ban ra ding halaka shadem bat ba om ing laki jan kaya thu hang ne balada ni kwa ya ka tengah jong ki wei lane u tengah jong ki wei hapdeng barang ya shong ya sa pilet kini om dei re ki balaya klat de ki post nem na kono ka daw la se kim pat tip yo blei kata ka ya da ko wei re hapdeng barang ya shong dang ya sa dang ya sok dang ya kemen pilet kwa yo tengah jong ki wei lane ka tengah jong ki wei te komba ka ktien ka jong blei kala maham bat kala penseriem ru bala da po ya ka ding ha ka shadem hato onom ing ki jan om tang ki jan on ing khong sndon hi tenamar kata ki don pon bha ki brio ki banga la shem ki lepop ki bashir khai kim lei ka badang samla dang koi dang khia han re on dala temen kala wan ka jingpang ka bashir khai don pat ki bom wan ka jingpang ru direct ka benta jo ki kala dei bet sha ka jing bomla shu ban map bat ka bakut jong ki ka long tang ka jing snew ban babiru men to shu bat ki don ki brio ki pha duwai hanga bat habang duwai ngamla ban duwai ngashu ong map namar bo ble rum tre shu ban site nam ta ka jong pi namar ba ki im bet ke jing im ka pop tang ba ki biang ki bet ki reus pa ki kot ki khia han re onda lawan ka sngi jong ka jing bishar ki jing pang ka bishar khai bat kwa ban kala ba mut rum la shu te habadang biang ka porto ya kala ka ba mut wat ai ba on nyo yangi kita ki po e ki bala kendor yangi tangkat chi slice uruti te henry ai ba nyo yangi ki ba kordor na mar la thet ya kita ki ba e yo blai da ka snam ko jong jisu ka ba om la ban kendor ya ka dor ka jong jisu om dan manu ru bala ban kendor te la dangi long kita ki ba hun tang bat ki tengah la ki jong hi te ka mot ngi long si sha kita ki ba kordor ki ba om dan dor ban ken bat om dan sbai bala ban ya pen ya ka dor ka jongi han rei ki kthei nuti ba ki shinrang nuti la nyo ba ka dor jongi tang kat chi slice uruti te ble ka jung suk ni ban kur khui phi ki ba don ha ka benta to pin kala ka ba mut ka badang biang ka por yo lap badir no kala ka ba mut dang biang ka por ya ro itrai